Keblai pi baro. Di hari kepol komentar, ni pedang sebahai pi saksisian pat siakan ke jisakri, bat ngiso komen bagi dang yo ya kan ikalat, ban hikai pi nakan ka ketiga joblay. Bat haswa bagi ni ya sya perang susu, ya kaban beteng ke ban hikai pi nak ketiga joblay, ini sebentar lang sya kowe ke jirwai, ke ban penkrau bat yaro ya oblay. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Iwan nagiling ka pertay baro bin menaburong jong me. Dapat jam ya jing wai ke jing penin. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Mana keleng ka pertay baro bin naburam jong me. Dapat jam ya jing wai ka jing penin. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Na siya tay ba siya ting iwan. Sao don't catch on me. Namingi sa singing iwan. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Iwan nagiling ka pertay baro bin naburong jong me. Dapat jam ya jing wai ka jing penin. Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Na jing tum sha jing sha iwan. Sao don't catch on me. How far could you like me? Sao don't catch on me. Sao don't catch on me. Iwan nagiling ka pertay baro bin naburong jong me. Dapat jam ya jing wai ka jing penin. Sao don't catch on me. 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 Haga di kapor kamanta haswa ban hikai pi nanik ti joblay dengan pensawai pi ayakini arngut ma art likisur te kwa ikini kini thu inga kasur ayu kata ma to tu bedingkong kai ukso okey to sia sngo ne me kasur jong kasur men miet oi to sakabar to sini kai kata kasur ayu kata upel wei hoi wei perthat hoi piu tieng nem perthan hoi kham tam dawan men miet de nem ne por thia mo wan sur jo perthat de ha por bangi thia men miet ngi sia sngo ki sur jat piki jat de nem dan keteng ke wan uslap baru perthat pi tieng nem hoi do wiar sibut uksau tieng nem hoi mo si dan ki sur ki jing sawa wa pher ni nem berjuan ki ju penting yang ni mo Henry ha kan dikasih mentang ngam ni thu pi sapang kasur ni ki sawa jong ke Henry sapang ka wei mo da bai thu nak tien ka jong oblai ti ka bangi la ban shem na ni kong Samuel ka nong ka balai to ni kong Samuel pi tip dan hak tasmen barem ni bathamai em de bathamai ka ba Rem hoi, very good. Kan kong Samuel, mau ke kitab kabin kong jo Samuel, ka dan hak testament ke ba? Rem, ma? To ngaku ai pi, pin sngap hai ni jukana, ngan pen iri pi bagi dur. Biang nem, ko nam pe dur. Hoi, to kan pen iri pi bagi dikidur, kenal pila ban su thu ke di jukana, bat pin sngap baru, ma? Ke ke ba kata kasur ke buan men miet hawe Khynnah kamdai kasur juki merat daging sapet kasur ayu ma to dan ni tu khanai pim tang pinlap kadi kadur pi kadi kadur to uni ude Eli
ba uni wei pat u Khynnah u keteng u Samuel uni u Khynnah u lahe lasan ha ke ban syakri ya ublay ha kata benekil ringkat ba uni u Eli sisen sisnem mo ki kimi ki jiwan mo ki kimi ki pa jong Samuel mo ki ba ong Khynnah bat u Elkanah kini ki jiwan na do na rama PM tu na do rama ha do Shilo ma ban wan ban ya kendu ya u Samuel ban ai ke jingkinya aingu ban ki jiwan ru ban pentau ru daka sabti ya u to kani ka dur balai pan kin mau ha kani ka por u Eli ura nang temen bat ki ar ngut ki khun jong u hopni bat u Phinehas kini kilong kiling do Henry kini baru arngut kilong ki bambu ram yau Eli ma wat ya ublay ru kem buram ki imbat le ya ki kam ma ba long prisya ya ublay kem sya skor wat lada ulas neng yaki kiyat bat embet halaka mon Henry u Samuel ula nangsan ha ka jing syakri ke jong u ya u try de pitip ha ka wei kemit menba u Eli bat u Samuel kidang tia mo ha ka jaka bagi di bentia apo ka temple kindit u blay u lakhot ya u Samuel Henry u Samuel umtip pada u blay udang mut pada u Eli ma ulam mare ulai haba ulai sngau ulak khi ulai lek wut ma ulam mare syau Eli bat uang nga hang ni mi khot ya nga te u Eli ulapet ma ba uang ngam sim la khot khile tia biang te kum tahi uni u Samuel ru ula let tia biang te ha kata kapur ru lawan biang ka jing sawa ma kasur ke jong blay ke lawan biang kalau khot ya Samuel tu khot kai minta ong Samuel hoi kata kasur kalau awan ma kalau khot tiu Samuel kata kaporu ulan let biang syau Eli ma ban let biang dang mot bau diu Eli ba khot ulong nga hang ni mi khot ya nga u Eli kata kaporu ula pet bau ulong ngam sim la khot khile tia biang ti uni Samuel ma la let biang sa jin tia ba la tia ma la yo tia ha kata ru lawan biang kai kasur jong no jo blay lawan biang kasur jo blay ka ba khot ya ka kerteng ka jong u Samuel to khot biang Samuel ong e Samuel Niru Samuel utang syu asngau klam that ulak khi wut bat let biang sha u Eli ma ulong biang nga hang ni me khot ya nga te uni Samuel ma sung thu ba de utra u ba khot ya u te uni Henry uni Eli pat ula sung thu ba de u blay u bla khot ya u Samuel kumta ma ula ong ha uni u Samuel uang la dami sngo biang sa sisien ya kasur ka bakhot ya kateng jom me min ong ku trai tu kren na bau syakri jong me u yo sngo te uni u Samuel ula ko ngu ma ula let thia biang sa jing thia sa sisien pan utra ula khot biang ya u to khot mata Samuel oi new Samuel la yo sngo mentau kham lek mare shu shau Eli hinde ula le kum mau Eli ula ong ya u ula ong kum nu go try ma ha ula khien ra bathia ula ong go try to kren u syakri jong me u yo sngo ti u blay ha kata kapor ula keren ha u Samuel baru ong ngan sale ha Israel on pendap ya ki baru akiba ulak keren halor jong u Eli
bat kham tam hakayeng jong ubaro namar balai namar ki kambaman mo ki khon jong u bat om da ka jingkinya ni jing ain u kabala ban sat ya ki jing palat jong ki namar ki khon jong eli kilale pop kilale yu oh boleh usah pensitam yaki di habalak him stem eli ula khot ya u Samuel bat keli ya u kay ba utrai ula kran hame men met u Samuel ula siap tiang ba Henry shim le buri balai siap tiang namar ba ble ula kran ban pensitam ya ki khun jong u eli ma banyak kayeng jong u de Henry shim le buri ula ya thu lut kat ke ba utrai ula kran ha u de u eli ha ba ula ya sengau ya kata ula ong kum no ulong utrai tu un lekat ke bau sengau bahahi TPE u Samuel hadin kan ni mo ula nang roi bau utrai ula nang daringkat bat bat baru ha Israel ru kilatip bat bala penskem ya u Samuel ban long unong bisar bau nong ya tu lupa jong utrai plus ngap bahan em ya tu ka jitu kana okey to kini kelas ngap ha ngan kemen piru kelas ngap ha di ba pin tes le pin pet la pila kenal ne me kejitu kana pin persang ban jubab ya kini ki jingkeli ada pidan bun ngut pila banyak keni mo ban jubab dei menu bala ban ai ya ke jubab ka ba dei ke jingkeli ke baningkong ke ke kerteng ki kimi ki pa u Samuel kejubab kedai kahana badu Elkanah kebaar ya ke u Samuel ulai yo sengau kat ba udang yo thiak kejubab kedai kasur jong ublai kin mau kam dei ya kasur jukimra ni kanu kasur le kasur jong u blai balai kat nu sien u blai ula khot ya u Samuel ke jubab kedai sao sien ke besau kat nu sien pat u Samuel ula let shau Eli kejubab kedai lai sien tingnya agi chapti nam ta jong baro ki blayo ya kejubab ka badai kham tam ki badai lut baro ta chapti lang kan de bat kham tam lukum ju ya pi ki bla persang ban jubab de hang ni kapur ke menta mo ngadan artli kidur bang pen EP pila ban screenshot ini kidur bat pila ban irong de ya kadi ko kadur pilaban screenshot bat irong mo pisa prints irong bat ya kan ni ka way pan pilaban pendap PM tu kadur PE ngaklam pendap lut ki khmat mo bak ki dakru ngala I dash dia ko IP pin screenshot katu lan pin draw hiru mo ya katu ka dur basa irong basa ka way pan ngakwa IP pin pulilendet ya ini we dukat Bible I balingkot bah mo ba kaban suk IP ba pin puli te buat dari yang jongakan orang ni kong Samuel dan nong ke balai khot ke bakat way kren ko try kren ko try naba ushakri jong me uyo ngau oh very good thì balingkot bha para ko IP puli lendet manu bakran kum tu itu ki kentien uai oh usam well to ketu di ke jingkren ke jong Samuel ai kan long ru ke jingkren ke jonga ke jong pi ublai ujiet dia Samuel ubadang Khynnah dai nem ne ula ban jiet ru ya pi jiet ru ya pi ru baro mo ban long ki khun jong no jau blai ma ban trei bat kadi kalong kongsan yang ngiru bangin syak skor ya no
Ya no. Ya blay ma ngin shashkor ya ka jing khot jo blay. Hatu blay mentau dang khot ya ka kerteng jo phi. Oh ka dia ni bang yo snow ka kerteng dia ni. Hindre blay ulaban keren ma hangi iwe pi we da ka bangi pulik tien jo blay. Bạn nang ta de ngi ko ngu ya ka ai tien jo no. Oi, habang ngi ko ngu ek tien jo blay ngi puli ya ka ngi ko ngu kemut ngi shashkor ya no. Ya ublay nama ublay udang keren ma hangi hadu menta limba mensiam jo ublay da kaktien iu jong ublay very good te hakan ni kapor ka menta ngin ya poi sya ka jing duai ma ngin duai ba ublay un ai boringi bangin long ki khun ki jong ublay ki ba shashkor bat ki ba iya je ublay ngin ai ti menta hai miss i shabong i banyalam ka jing duai Yung ini dua lang. Kuk baju ni bah neng long berkut keteng ke jami long kemon ke jami kendo bah neng. Ngai ngu imi try kene ke por ke bakoror ya ke bangi yo menta try na kini kicing hikai ya ke bang kum ki kon ki baret ni deban sngotu try ya ke jingkot ke jong blay leng ba ke tien ke jami bangin long berbor ki ba smart ban puli ya ke tien ke jami Bat ki bako ngu ya ka tien ke jomi try na ai bore ki ko try ba ki nang he nang san ha ka jing tip ya ka tien ke jomi ba kum juru try ba ki nang yo ya ka ta ka jing start ke ba na me try ri sumar da care try na ko we ka sngi sha ko we ka sngi ba kur khu ya ka jing em ke jong ki ba ki nang he nang san ba kum juru try kin yo ka me ka ba shai ka ba klan ha ka jing ri ka jing da ka jomi Long balak kerku ya keteng badan bor kejomi ngangu bang adem keteng Jisu nang penim jongi mentah syaduk ki bom jukut amen. Aku blay nam ta jo pi baro ki bla shashkor ya ka jikai ni ka sngi ke menta bat ngangai scam playo shibun ka jingkerku ti ai ba ka ni ka sngi bat ki sim ta shiter pidang yo ma chichu ya ka jingkerku ke jo blay ngin se syam biang mat pi ha ko pa kata yo tu blay undar kat lembat pi. Bye bye.